haka jingjia ka belajar ha Gokula Vidya Samsthe ke skul kebadan haka snong ti Kagepura ke bahap Hamala Valley Mandya district haka jela Karnataka wei khuna skul ubana kani ke jela Meghalaya bat naka snong lendam ke bahap apo ka Penursla Civil Subdivision ula klat no naka jing suba bala kumbam ya ke bam ke basa bat arpusaw ngut kiwepat ki bedehi nakani ke jela Hakani ke jingja haringkat uniu khuna ubadang khatlai snam karta ubala khlat no bo ithu kerteng kumu Kerlang nalor ki arpusaw ngut ki wei ki khana ki bana ke jela Meghalaya ki wei ki de ki khana trash nong ki bala kempang hadien bala bam ya ke jing bam hakamit jong ka khat saw tri ul ber araja arpusan Nakakai pot ka bagi pulit kila penpoi sya ka sorkar Karnataka la ong bagi teki khana kisa hakawai ka hostel ka bam yo jingbet ya ka bala penya da kawai ka skol shiman bat kini ki khana kila kempang ha ka khat ndre tri ulber araja arpusan Kani ka kai pot ki pulit ka yathu baya ka te ka bam la ai da weu nong khayi marwari ubana mala valley bat ka bam ka dei ka bala pen khre na kawai ka hotel na ka banta ka jing rakhe tamasa Holi bat la ong uteu nong khayi ula ai ki jing bam shaki bor penyat skol khnang bakin la ban ai jing bam ya ki khana skol Kijingbam ki bagi nong tray jong ka school kila a shaki khana school ki kenthop ek jor pulav bat chatni bat gajing kempang kala sedang haka khat santari ula ber araja arpusan bat haka tai ka janmit kini ki khana school kila ujor shaki bor badai pet bagi pre kumjo ru bat jerho bat bandan jing shet haka mat bat kumtahi nakaliang ki bor penya school kila penbiang mardor yaki da upaudar ORS bat ki dawai kat kum ka kai pot ki pulit bala IT do he pulit ka Mandya Umalikarjuna bala dandi ule thu badai haka step jong ka sngi ublai khat re tari ula ber arja arpusan wei usamla puli ubakerteng Kerlang ubadai na Meghalaya ula kelan ha hostel kat baki wei pat kila penpau ka jingstom kpo bat jerho bat kumtahi ki bor penya jong ni ka skol kila penket mar yaki sha hospital hinrei lapen bana bau Kerlang ula yap nakaliang ki pulit kila thu ru ba ka ni ka skol kabla seng na do usnam khat khandai spa prapu khandai kala penya Beaiñ ka hostel klam kanu ka jingbet ni ki jingtai ki babyang Ka skol karadan jingbet ya ka LKG hadu kelas 8 Henry ki nong penyat kila penyat Beaiñ hadu ka SSLC Ubaladan di uli thu bah kamiet jong sipalai khat sautari ulber araja arpusan ki samla puli ki babam ya ka te ka jingbam kim shamla ujor ya ka nu ka jingsosi ni jingpang Henry haka sisa jan jong ka khat santarik ulber araja arpusan haba ki samla puli kila ujor ya ka jingpang kpo jingpang sni do bat jingpang jerho la ai dawai yaki kat bah Henry ngot ki bala pangjor la penkit yaki sha hospital Nakita ki khana skol ki bala sha sumar manta ha hospital kat kum ka khubor Henry ngot ki don ha ka jing sitom ka ba jor bha kat ba wei udon ha ka ventilator ha ICU bat yakini ki khana la sumar ha ki hospital ki badon ha Mandya bat Mala Valley Yamanta ki pulet ki dang up ya ka kai pot jong ka postmortem ban lap ya ka daw batikana jong ka jing yam jong Kerlang Kipulet kila kiam yo try jong ka school warden jong ka hostel namar ba kila ay ki jingbam basa khlam dapet banya ka jingba bat yo nong shat jong ka hotel ubala pen khre ki jingbam bat ban pen ha bagi kendon jong ka Bharatiya Nyay Sanhita BNS persha ya kitai Hakapaya day bakati ka jingja na do menteri ubakmi ya ka Mandya district UN Cheluvarya Swami ula let banjngo ya kita ki khana ki basa sumar Mandya Institute of Medical Science Hospital kumjoru ki officer ka te ka district bat ki wei Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam, duna ki eki batte ye kamet. Namar kata, habatiru atau kau kam lo ka umpnyang kadut, pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin, bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jing ki mar bam, ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya